Ban perkemen bat pensobha yaki hebret nakasnong sokwai Ripoy District hakabai day bakaji rakhe yakas ngi kerpang jongki ka Children's Day achaka khandai nakaliang katnat rekam ka popet kerpang yakabha kamiat ka ekashon ki hebret ka chailain nongpo kalalik ban pelong yakani ka jingrakhe bat program lekmen ki hebret hakte kasnong lasaki ka jingwan ban simata akani ka jingrakhe yaka Children's Day da palat aspangut ki hebret nakilai teli ki school kasnong sokwai hakaba kilai simentaru haki program bat jingakop bala pelong hakani kasngi sibenta ban penkemen batru ban pensobha yaki lawan bani donlang hakani kasngi dakakong Rosalin Kharbani kabade ka coordinator ka chailain nongpo kabal ai jingkren bat ki jingketu confirm yaki hebret harangkat ka jingelek kemen lang bat ki lembak ka jinga don laru kiwe ki nongtrei jong ka chailain nongpo lasamru ki kusnam siki hebret kibal job haki jingakop kibala pelong hakani ka jingrakhe ya ka Children's Day. Baik jungi ki badan hang ni menta pilaya perta dedem dedem kia perta kumnum tu chai lain dedem tengah harai bun na pedeng jong pi pila tip ya karukom trekam jongi dedem tok awai ka bangakwa ban kelipan kalong baling iwan menta kasni pitip nem pitip sia kadai kasni yu menta si kadai kasni Children's Day denam kadai kasni kajam do pitim pandit very good kadai kasni kha pisedun si kha em pisia barokhat dan ti uni pandit Jawaharlal Nehru uai tino ya kasni kha jong u denam namar ba uid ye ki hep ki baret ki balongkum mapi la shai ti ukwa ba kani kasi kha jong u un IT ki khna khnang ba ki khna ki baduk baro khot ki bam juyo ban rakhe ya kata ka birthday ya sonem kin yo ban rakhe lang kumni kumba pia dan mapi menta don na pedeng jongi ha ki shnong ha ki school ki kena ki bawan na ki longyeng ki bak hambiang khambet ki jurakhe ya kasi khala dia denam ki ot kek ki ice with meat ye ki parlok denam dai te don pat ki kena ki badai kasi kharu kimyo ban celebrate denam namar ki dong kim dan pisa ban thiet met ban ai ki parlok dia pidi ban ship ya kani kasi kabalong kum kasi khajong phi ke la shai manu ba aya kani kasi khaya phi mentas ni manu kum tu menang anang de bang u tu ba ai snu ba no e kasi khala dia ba pinya rakhe ma phi kum kasi kha na ka benta ki khna ret baro khai very good tingi na kaliang jong ka chai lai ngin pele ya fi ki games pinla kayo tingin ai phi ki prize nang tangin ai ki sweet meat sayo kumta embat deru temen tak kasih ngin ai phi kita tingin sa sedang ya ka program da ki Children's Day pitip ang bro okay so ngai ko play pi way ya ki school umdu LP and government LP sokwai but ke St Mary's as LP school ngidon hambro likely ki school ngidon likely ki school hangne ngidon mentalang te hakani ka po ngi pen pau ya ka jing sia snok tilang ki headmistress headmaster jongi lang badan hangne te bat khamtam e ya i chailan mo ma ki ai ya ka program kalong ba celebration namta ki khna da kasngi ba kin dan kano activities banle kano ka jingle kai khamtam e pan ka ba wanra ki khna banle ya ka exercise mo pan slow ki ya ik ki ya tali lang ki baro ki khna school ba de ka ne area jongi te namar ba ngi i we khna school ngi long kelong khamba teng pra khna snong neru ngi tip ute khna nang no ne khna nang no hang nik da ga bang wan lang kamot ngi ya tip kai ute khna sok khwai ne khna nong tarlau ne khna umdu ne khna amden lang te ngi long no ka we te hakani ka por te ngim dan shu e ban ye kren te ngi IT ya ki ne ki na ka office jong ka chai lai male ye ki ne ginong jidon kam namba ka por kam slam te por kala ya sai kala jen poi sa ka kharwi dunai e te kam slam shu kam tip ye ka banta ka activities ban le
te nga IT ni gini hangani ka por naga liang junga junga ngap yang borom ya pilang baro ki bawan naka office jong ka chailain nong po te khamtam ya headmaster headmistress ki besi mentalang hangani ka por te ngimdan asu igi tin ba ki ba ngim ya kren su da igi tin te ngin ayu dari menta direct ya i beje chailain ban page ban penyai kini ke program te por ngai ku play lang ya pi baro khoi ya ki kena school ba ki jungi khamtam ga de ka sing ga bakra ko jong pi mi sungu wa pila pen poi nangkat ka jing si mentalang jong pi nangkat bat ngi ki no hikai mo ke badan hang nei ki staff baro ke badan Phải đi khana bayu mo.